Kohan men ko para hautra Jesus Christ ngitip ba commission jong Jesus kajingwan jong Jesus ha kaperthei kadei banwat ya kibala sakma nang dapat uwan sak perthei ban yalam biang ya gitu kibriu kiba laja na kaying kajong blei sha kakhet kajong blei wadiki ndaw la shem wan yalamiki sha kihima kajong blei ulawan sak perthei ban pen lai luj yangi kiba sha temrau ha kajing dum ujisu wan ban ra jing shai na banta kito kibriu kibadon ha kajing dum jong kaperthei bad jong kajing im kajong ki ujisu lawan sak perthei ban sha sitom bad ban yap halor gading phna ban pha yala kajong kajing im tang na banta kajing pen im yangi ban ra kata kajing im bom jukut yangi wei pai wei kibala sha temrau ha kapop ujisu wan sak perthei ban ya side na banta jungi kin pop hakma duble kupa jungu tengitip makane kade kata commission lane ka kamram ke ba ujisu ulawan sha kan kepertei ulawan balong ubreu kum mangamapi kum mangyong light no tang kapo habau jisu dei bakut habau jisu dei barublei habau jisu beim kata kajing im basoti ngiru lakhat ban im kum kajing im ke ba jisu hi walapan i yang i ban im kumbang yos ngeu ya kajing pule menin ya pu yos ngeu ka kajing pule ra gospel jong Yohanes bau jisu ong ba dei bandu no wei na kito ki ba ublei ula ayu ni ki khon ki jong ublei ula pan khamti yang i wei pai wei ha kti jong jisu dei nama takadau ba jisu ukwa bamangi nginjano na kasem ga jung banginjano na kahima ga jung dei nama takadau ujisu kala kadiai lengba ki kami lap ga jung lengba ki kami snei ga jung lengba ka jing im ka bau im ha kana ka perthei uyalam yangi sha kata kahima ga jung blei wan ban ra kata kajing imbom jukut nak banta jingi iwei pai wei hagane gasngi ni osngeu ya gine ki artli ki farsi ki bau jisu kren hangi hagane ka step habro artli ki farsi ni osngeu badan lai tli ki banta haki kebenengkong ni i badon kajing jia unong ablang brod jano wei ulong brod jungu nangta kato ka riukan theiru ka jano ka sbai rupa jungka bro adli farasi nangkong na sabe don kajing jia habadon kajing jia utrai uhab banwat ya kato kebalaja hadu banda shem ngiyo i ba uto nong ablang brod ui no ya dukandai pukandai telegi lang brod bat ulej wat ya kawe kalang brod kabalaja hadu banda syam habro adli ngiyo i kakenteiru kariu kenteiru anda kala duno nagpanjano ya kato kasbay rupa jongka katangi kasyarak hapreng jongka jingdum bat kalayuat ya kato kasbay rupa kabalaja hadu bakanda syam nang tapan yoi anda lawat bala syam ya kabalaja kadon ka jingle kemen jingle sneu bha bro arngut uto nong ablang brod bat kum juru kato ka riu kentei habakala wala syam ne lalap ya kato kasbay rupa jungka kale kemen omarwei henrei bat kilok kijor ki paramar janjung ka khod ikiru ban lekmen lang bat new iru habadon ga jingjia kini arngut kitrai uno ablang brod bat kane kare kuntai kimdu jingkremen kidon kata ka jingkremen walada kila penjano ya
kita ki yau kunlang brot bat kita ka sebai rupa kim syam do jing kermen bat kim syam i yaki to ki balaja hanrei ki don kata ga jing kermen haki bakin wat hadu banda syam kumjuru blei ha ga jing em ga jungi ublei ula thau yangi ula pha yangi sakane ka berthei ni penjai la de lang ba ga jing em basneu ga jungi lang ba ki pop jungi ni la jar ngai na ka ing ga jung blei ni la jar ngai na ka sem ga jung blei ni la jar ngai na ga jing it ga jung blei na ga jing isnai ga jung blei hanrei ublei badap de ga jing it ublei badap de ga jing isnai yangi sem kwa ba mangingin shu jar ngai no dei nama ta ga dau upha nong kong e ya ki nong yotu lupa ju upha ya lau jong ukon ban pen laj lu yangi ban pen im yangi ban ya lam yang yangi ban wat yangi ha ban da syam ban wan ra biang sha ki ma ga jung blei om tang kum ta ublei ula buru ya ki sakramen hapo kabalang knang ba leng ba ki sakramen kabalang kawat ya gitu ki kon ki balaja ban wan ra biang ki sha ka khet ka jung blei ublei ula khot ya ki nong tre jung hapo kabalang kum kpa bukut kum ki kadal kum ki bishop kum ki padar ki sister ki nong tre balang barakot ki de kita ki nong ablang brot bat kato long tik kum to ka rikun thei ka bawat ya gitu ki balaj ki tiar jung ki balaja ublei la phai ki tang na kane ka daw banwat habanda shem ya gitu ki khon ki balaja ki jung u ngi bunsin ko hanmen ko para ngi lajar ngai ko mane lang ba ka pop ko jungi babon kajing amruya jungi haki kam perthei kajing brai jungi haki kam perthei kajing brai jungi haki kam jung ka do kajing pasu bahai ke khmat ke jungi kajing pasu baha ya kamet ka jungi kajing pasu baha ya ka jebing ka jungi kajing pasu baha jungi ya ka ktin ka jungi ka sentur ka jungi kine baro ni penjar ngai la de na ka khat ka jung blai na ka jung ik ka jung blai na ka jung sai ka jung blai don ro gitu ki baterai hagi office bahe ki ma ki jar ngai no halade yalade na ka jing ka jung blai ha ki kam corruption ka jung ki ha ki kam bamsap ka jung ki henrei ublei kwa ba mangingin yai ne ha ka to ka jing jar ngai ka jungi dei nama ta ka daw ne u jisu u ai lat yangi u pha ye ginong tre jungi u jung u ban wat yangi ha ban da syam hot sisngi arsni ublei nomla ban syam lane ban kring yangi ban wan rai u yangi cha ka hima ga jung blei cha ga jing sai ga jung blei henrei man kasni ublei udon kata ga jing kermen ba hakawe kasni kinaki kon gi jung u gi balaja kin wan phai biang sha u dei nama ta ka daw ko hanmen ko para ha ka step habangi wan terwai kena kemas bakut ban ngisngap bat puson ya kena ke jengkren jung jisu hangi lengba kene ke artle ki farsi to ngin bu yala de hakmat utra jisu ba jisu de uta unong ak blang brod jungi ba jisu de tek kum kata ka rikun thei ke bawat yangi haba ngijar ngai na ke jeng e ke jeng u ngin kan mau hala de bementa ke step ngala jar ngai na ke jeng e ke jung blei to ngan IT la de ha kakti jong ka jing suma so khar jong blade dragon rat knang ba ngiru ngila ban yo ban shimenta ha kata ka jing kemen bom jukut ha ke hima beneng kumba ong ha bakut jong ki beradli ki farisi kan sadon ka jing kemen ka jing les no ba ha beneng ha ba we unong pop unsa kelak bamot lane ukelak bamot ngi kilong kinong pop tongin persangka lak adiai ban long kita ki breu ki bakloi ban i ya gajik imbas new ban kelak bamunno nang ba ngi dalade rengkat berki angel ki jong blai habneng inyo ya kata gajing lek kemens no ba hakasni jong gajing kut jong gajing em jungi nakane ke perthei en yero ya Jesus Christ